Shah siat ïap u Deputy Commander ka kynhun kieng atiar ka Kuki National Army, KNA, ha Churachandpur District jong ka jylla Manipur. Ki riew kieng atiar ki bym lah ban ithuh ki la leit ap ïa kawei ka kali ha Churachandpur District ha Manipur, ha kaba ki la siat ïap ïa uwei u nongïalam seng lehnoh na ka jaitbynriew Kuki Zo bad ki arngut ki nongap pahara jong u ha ka sngi nyngkong, 30 tarik Jylliew 2025. Kawei ka tymmen ruh ka la ïap namar ba u kuli uba la lait na ka target u la leit dei ha ka met jong ka. Ki heh pulit jong ka nongbah Imphal ki la ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka por 2 baje janmiet ha surok Jessami, hajan ka shnong Mongjang, kaba jngai kumba 10 kilometer na ka nongbah jong ka district Churachandpur. Ym don kano kano ka kynhun lehnoh kaba la shim ïa ka jingkitkhlieh halor katei ka jingshah thombor, kaba la ong ba ka lah ban dei na ka jingïaleh pyrshah hapdeng ki kynhun. Ki khubor ba nyngkong ki ïathuh ba ki nongthombor ki la ther kuli kynsan ïa katei ka kali jong u Then Khothang, uba la khot sien u Thahpi Haokip, uba dei u Deputy Commander in Chief jong ka Kuki National Army, KNA, uba 48 snem ka rta, uba dang ïaid lyngba ryngkat bad arngut ki nongap pahara jong u. Ki bor pahara kiba la mareh sha katei ka jaka ki la lap palat dorjon tylli ki snep kuli ba la thylli hajan katei ka kali, kaba pyni ba ki nongthombor ki la siat na ka jaka ba kham jan. Kitei ki arngut ki bodyguard ki dei kiba la tip kyrteng kum u Seikhojin, 34 snem ka rta, bad u Lengauhau, 35 snem ka rta. Bad katei ka longkmie kaba la shah pynïap ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Phalhing, kaba 72 snem ka rta, na ka shnong Koite. Ka KNA ka dei ka kynhun lehnoh jong ka Kuki National Organization, ka dei kawei na ki 25 tylli ki kynhun lehnoh Kuki kiba la ïasoi bad ka sorkar pdeng ïa ka jingïateh ban sangeh ïa ki kam pyntrim bad ki kam ïaleh pyrshah ba la palat shi snem mynshuwa. Ka Manipur ka la shah ktah ha ka jingïakynad jaitbynriew hapdeng ki Meitei bad ki Kuki Zo naduh ka 3 tarik u Jymmang 2023. Ka jingïaumsnam ka la nang kham duna hadien ba la pynjari da ka synshar President ha ka 13 tarik jong February. Hynrei ki jingjia ba man ka por jong ka jingïakynad ki dang ïai bteng ban jia.